Lada pikwa bantip kami syapang kene katma sesngap ya kene ke video hadu bandakut. Barwat kalian ban share, like ban subscribe kunju ya kene ke channel. Ke khobor badang syumi menta kasngi. Kalaya tu bakari Iran kalapan paik tinjur daga basiat ya ki jaka badan kam hapori Israel. Hadin ke jingja balayap intelijen minister u Ismail Khatib bat kinong tre jong u hakan jhatma jong kari Iran. Ka sarkar Iran kalakno bakalasiat ya lai teli ki jaka bakrau. Ka Ministry of National Security ha Jerusalem kane ka dekat tenat penia ce ke jing syong shengan hapo kari Israel. Ka office channel 13 Tel Aviv kane ka deka wei na ka jaka pak kubur ka bakrau tam jong kari Israel. Henry kelap perapum na kinamding jong kari Iran. Ka military base ha uput ka Syria bat Lebanon kane ka deka jaka ka badon kambahan na ka benta ki kam sipai ha kitugithan. Henry kaneru kelasya ter ha kinamding jong kari Iran. Layo ya katedem kabayong bat kabakiu na ki jaka pengkut yung peniang ha kanong ba Haifa hadin ba uwe umisay ula late day kaba penlong ya kajing julor kaba kraw ba Henry hadu menta ki kubor ki layatu ba don ba mensaw la ne bayap ha kane kajing siat ha Haifa Henry kajing julor ya ki tiar kitar kalong kaba kraw ka jingyap Ismail Khatib ka Iran ka ong bakane kadai kaba biang kabadai ban siu namar ka jing sya penya pe intelijen minister jongka ha ka jing siat bom ka Israel hapo Tehran ka Iran ka penriam ru ya ka jing siat ya ki jhatma bat ka jing yap ki spai duriau jongka kane ka jing ja ka peni bakatma kam desu tang ha pedang ka Israel bat Iran Henry kala sapriang hadu uput jongka Syria bat Lebanon ka Israel kala kemilenti bahkan sadon ka jing petfaitin ka bakham klan bat ka sarkar kala betha ya kinong senong banlong ki balapan kre lupa haki bom shelter kublai shibon yi pi barok ki justrat bat ki baju kersan ya kana ke channel ngin sia kendupat next video.